ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka Jinglong scam, bat Jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban Sanya ka Lintia jongpi, ka La ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, leni phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Komisi Benta ban penek pensa ka nam ka bala pau bha hapok ka ri khasi lo ka yodo ka bala jutip pum ka plyangja jong ki khasi bandon ka khot ka suba ka executive member ka KHEDC bepe ya ketenat ka yo ka han benta ka sngi ka khandai trik kala IT dak trok rit ka hima melim ban kit yakin nyut na po yodo ya ka ne ka kali kit nyut ka Congress Mary Kharpuri kala penyo link ba ka 15 Finance Commission hapo jong ka tight grant jong usnam araja arpo way araja arpo ar Hagani ka sngi ba IT yakani ka kali lasa khilang du usim ka hima melem upa em aina manix em ki menteri bat ki bakraw jong ka hima no ki nong shongyo habakaran kum ka kongsan ka Congress Mary Kharpuri kala ong ba kalong ka jingla ra ya ga jilla tada ka yo ba banana mahakan jabo namar ba ki ba wan shakani ka yo kim dei tang na po ka jilla rewat ki bre ki bana baru ki wan ban yu ka jet yakani ka yo ba pau namba hoj wala nakaliang ka jongi Idon hi kikap hakinugido kikap pangimla ban penbiang dan teng ba kadu ka kaling henry da ka jingyo I jengai po ka district council po ka jingyalam jongi pa penyat sing CM kumui CM nang tai ikong Grace Mary Kharpuri kumi EM market kilala ban penyo ya kini ka kawe kali kinyun na Bentakan ika garbage disposal truck implemented by KHEDC. Hapo ka 15 Finance Commission jong ka tight grant jong bu arkuya wa. Oi kalong ka jingsungu ingi kihima mangitang hau benai ba kendai. Ngila yo pediang ngawi kali kinyot naka Chief Minister Relief Fund ba mentaru ka jing trish dom jong EM kumjuru pa di CM ngila yo pediang segini gawe Namar nakaliang jo kahima ngiyong ba miladon kami bakawe kaliban pahamrit panyo rung sa ki kam kendong kenchrak ki bomlat ki kali he ni aga jing kuble ya ka isi po ka jing yalam jing iba penyat iba ilapet ilong ipriu ba yu I jengai ibom no siliang umdei tanghang ni po yo jong kahima meliam henry hapo jong ai hapo jong borok ki konsuensi hi alun ya kani ka garbage disposal truck de kan long ru ka jing ka khu yang ni ka hima hi borok kowe pat khamtam ya phi ki nong song yo pa lengba ka jing pet jing khmi jong ni hapo ka jing yalam jong menteri war tengha iba pet ya ka jing khu jing suba hang po yo du pa enla ban penya chakmat baru ba naka banta ka jong phi hi bakane kan banlong ka kuit ka subah ni po yo kalong ka jing kerkhun na benta jong ka himay barakowe bad khamtam na benta kayo do I barakowe hoy pilayos no I jing kren ki bashakmat khamtam me na I deputy secretary jongi iba Andy iba long way iba treshitam na benta banwanra I jimentoy habede but the district council but kumjuru habede but kani kayo ti nakaliang ka jonga ngaso banong hang ni ba kajing pelat ya kani ka truck ha kani kasngi kalong sibenta kaban nakaliang ka jong ka isi ka jongi hapo kajing penyai ka jong isi yang badan buram jongi iba penyat sing em ibangilaya syong but perkhat sani bha ba kumno kaba ginwanra ia kata ka khot ka suba hakayodo namar mangitip syai bakayodo kade ka we kayo jongi ukasi khara kade kayo ka bangi jukhen bakalong kayo ka bakentang bat kade ka we kayo ka ba labna bat balapau om tang hakajla ka jongi hakari ka jongi bat perkais syaka perkais satlak barakawe ngajui bagi bon ki tourist ru ki bawan banyu kejat hang ni hayodo Tikalong kanu kejing sarong kaba na kaliang kajongi ke isiru kabangi ba
ki bana baru ki wan ban yu kejat tiga de halor kini ki kabangi ni sashim kia kabangi kwa ningkong ban penne pensa ikanam jong ka yodo tinakaliam ka jong aru kum ka iem in charge jong ka market nga kwa bakan nam jong ka yodo bakan sa junom bat ban pensa ikatakanam ngidon kam ban sumaria ka ban ngakarpat redru ya ipaim bat barok hoy ki menteri ki baidon hakani kapor kababan yashim ki alam namar ba ka jingkhoy ka long ka wei ka bakong santam tengah karpat red ya phi ki nong shong yo ngakarpat red ru ya phi ki nong man yo to sumar lem ya kani ka yo ka bakarpang kani ka yo ka bakentang kum kala jong nganget bahagiyeng kisem ki jong pi le khod tibali pat bandawan shapo yodo pat ban yelesi ngasusi nga habanong hakani kapor namarngi la debuan ni ki inspection hangni hayodo nakapor siya kapor ngi sim kia banwan inspection banwan pet banwan kmi banya trilang bat kahima hang tay hapo matran ngi la de banya kran ban weng sindoni katuka dustbin kebadan hang tu handai ha bangaya lenti hang tu men hakini ro bangaya lenti ki don baki bahaya ki basam ki jonga kalong ka jingleran kita biang bangade ka ia mencha chong ka market kiong nga balai kani pimla balai ye ngongi la de banwan ki inspection de ka shong pat stang happy ki nong yo ba ki nong man yo bat ki ba shong yo bat lese nakahima ngakentulam ban pet ban kmi ban weng ya kita ki jabo ki badan hang tai hapo matran kalong ka jingleran namangi nginum la banwan shane man kapor banom lese banwan pet ya ka jabo ka jaban nan shong e pik dia kam dan jingye banwan ra ya ka jingkhoi ka di ka spa ba ka jonga ka jongpi gimdan kam man pelut da ka spa banwan ra ya ka jingkhoi gidan kam badala dehi bangindon kita kamensim pembawang kata kagentian nongwe civic sense kabalong kabakong santam hangi ubreo habya slok tilang ya trailang langkat man kumno banwan rai ke jikho ngangai pa sa sisil le se ladang aya lenti nang ni ngakermen scam pat ngakerpat red tes ngau bahase what ya penjabo patham e palat kumto namana kaliang ka jongka hima melemro hapo ka jing penyat ka jong ipayem ngangai pakiru kitri shitam banwan rai ka jing khod ten re ka ditang ka jing trailang ka bakumno banwan rai ka jing khod tika jing ai ka ni ka truck ha ka ni ka sniru na kaliang ka jong ka isi ka de shibenta ban wengi ki jabo ki jaban ban ngangai scam ba ka ni ka mini truck ka nai ka jing shakri ka babaha nabenta jong phi ki nong shong yo nabenta jong phi ki bawan yo ban ngakarpat red man sumar lem mekanika truck namar kumba pitip mekanika truck ngiyo lingba ka 15th finance jong wara jar arpu way arpu ar but bangisa yo ban ai mekanika truck hakani kasni tinakaliang ka jonga ngangit scam ba ngindang la ban trailang rengkat paem hakisnem kibanwan nama nakaliang ka jongi ka sa council ro nakaliang ka isi ka pamenta po ka jing penyat ka jongi ba penyat sing sim niladon kita kijing temu banwan ra shushu kijing mentoy na banta ka yodo kaladon ka proposal ban niladep ya ka estimate ro ban ni kmilinti stang ya ka pisa ka bakan sawan habayde bat ki proposal balad bo na po kayeng jo na po kahima melim banyanget shem bangin sala shem bangin la ban implement ni kita ki schemes ka wei ka bakongsan ka di ka shong suk shong shngan jong ka yodo ya kataru nilai shem kia kabar ka di ka jingkhot ka bakongsan baha bagumno ban pinyat bat ban tuntumun habayde bat ka yade yathet ka baman kasgi hangni hapo yodo tina kaliang ka jonga ka yodo hi ka jongi ka yodo ka bait ka yodo ka bala bana bat ka yodo ka bala paunam
kan long shisha kata ka yo ka banra e ka nam e ka buram hakari ka jongi ka jela ka jongi ba chaka perthai satlak barok we Tolong ditap ketilang. tinagalian ka jonga na snubhaban pli balade odriban but nagalian ka jonga nga IT ye kan ka mini truck sa kahima malim nga kitpok kedriang ru ba kani ka mini truck kanai ka jing sakri ka bahatam na banta jong baro lang ba ngis kem ba nginang la hiru ba kisnem di banwan ru ba nginang la ba ngindang la islo banwan ra ya ka khut ka suba ha kani ka yung kudeshibun